Kesngi utrai basau haga Portland. Haga ni kesngi utrai ngakwa pan pasyan jingmut syapang ke jinglong jingman ki yeng isem. Haga biadai balaki khon kikti. Bon sen ki keme ki kpa ki kwa ya ke ke babha ya laki khon kikti. Ki keme ki kpa ki bai ki jaka bon sen ki benta ya ke jingdon jing em na ke benta barok ki khon kikti. Kita thok datar pada penbiang lot na dong sedong. Hoi kene kerukam kampat dasuk thiet haga jala jungi. Harga gospel jung ni kesngi ke pensyong nongrim haga ni ke benta. Ke peni ba une ukhon uklam ap hadu bana pendep ya kerukam ke durstur. Rai ulek ban panok ya la ka bha. Ban em kat kum kamon basubha jung u. Tu ni puson lang ya kini kimat harum. Ukhon uba khamret. Kajing peni hang ni ya ukhon uba khamret kathau ya kitu kiba em ha ka pop kum ki nong krong khajana bat ki wei wat la ki bala khen kum kita ki khon jong play ki bau play ula e ki handai ki la lek em kajing em ka bam hok bat ki em kajing em langkar uneu khon badang kham khna karta andau la dep mat ya ki e jong ka par thai ula yu i ya ki ki ba u hap ban mat tanek la pan long yu u wan perkhat asin bukan mau dengong ya ki nong tray jong pa ki bau em pahu bat klem jing kuslai halayeng ukpa anda los ngotho ulas dang bat songo ya la ukpa bat jing le jong u yu kum tau la rai kot ban lek phai biang no shalayeng bat lau ukpa bat ban pan ma bru yu na ka benta ka jing bakala jong bon sen ha ka jing embreo jongi kham tam ha ka ni ka juk jongi ngio sngaw ki khon ki ti anda la kham san kham rang ba ki sedang ban sai la la ki kimi ki pa pada nak gelas ngotho kom une ukhon ba khamret ki saba bekla badan par ki khep ki ba amla le ai shu kom ta shuwa bangen shem ya karai ban jangai na ime pa par ka jing hikai jongki ngidong kam ban perkhat asin kane ka hikai yangi banginam babe bat ladang lelong kom u ngidai ban klem jing le ran ban wan phai biang saraye ha yeng ti ha yeng lalaki long kanu kanuru yang ini kita belajar ha kapop kapolen kapli kalar kalendi ban sangai sipo pusan ila ka jong ka jing im simet bat phai show play bakloi ban mam yang ini kamat pusan ka baar ukhon nang kong new henmen ukhon uba kham he ni henmen ngi perkhat ba udai uba kongo bar babha habang ni bisyar bani aya utu kat kum ka jing syam ha ka khana ngi syam ba uklam kran wat sikentin habala sami ka jingdon jing em jong pa palau para kai kada ba penlong ye ubat skap ngem tep handai andau parang lawan pha chi yeng bat tep ba para jong u ulawan bat lasdang ka khawai ka ruai ka siau ula benyau ula pangsan ye ka dau ba dai ban peniap yau kon masih bukan sai na ka benta jong u khlam kam hiru ba udai para jong u handai wong u kon jong pi u khlam ra aru ban mam ya ula para kani kalong ka jinglong ka pama lada ka don hanga happy te kum tang ri ban husiar parwanum island ya kani ka jinglong kan rung ha ka donut jongi pan ngin yale kan pala ban long bakloi ban ma mikiwai kamat pusan ka balai ukpa basbon bat bai hoi kani ka khana la jutep bet kum ka khana jong khon balaja ni jong khon bas khamret hagi khendiat snem baladep bon ki start perkhat jong ka bible klapen pa bagi kwa ban khot ya ka kum ka khana jong pa bai na ka benta jong ki klas ngothu bakani ka khana ka batai bha pen ban yau pa ka jinglong jong u ban ya ka jinglong jong ki khon baro anun ka pen ksan ru ya ka ne ka jing ngothu jong ki da ka baki ong babaro hi ubreu bahap ha ka pop handai ka ka ba compare bat bamju dalong kadai ka jing is a ba ka jing e yukpa ka baula pen I ha ka ni ka khana lala ban sakhi ka ni ha ka jing priang jong u ya khon bala phet alaye da ba ka dup e harengat ka khawai na ka benta ka jingwan phai biang jong u ula pan pawru e ka jing e ba ka jing se ya khon bas chong badu ula lek ban khro e u ban pan smotho ba udai ban lek kemen namar upara jong u lawan phai ula pan syairu ha u baki e baro ki ba udon ki dai ki jong u ukpa uklam pan I kano ka jingdom bat jing atnot wat la uklam ngap bat le men thi ya ka jing pan I jong u
na ke jing pusan ke jing sngo thu ke bang ngilat ke dau haneng ngidon kam ban kali lade balada ke jing khang ni ke yeng jong pa ka dei ka beneng ngi haban kali lade manu bayo rum syaka klempep na ke khana nginong baik menta yo khun sarong auria ublas ngosi ala ke jing bakala ban bakloi ban panesuk balau pa kalbayo hon men mepli ha ke jing sngo he ba ke jing sngo khoi ulakan tai ban rung syaka yeng pa dong ini duai bangin long gi brio ki balanget bar ki bas ngotu i ka jingno kam ban phai shau trai habang ila jangai no ai ru bangin long gi blas ngotu lada don gi bapan i yangi ya ka jing sisya ban priang ya ka ban jir ya kalenti ba bha ka bla ka do na ka benta jongi eni ro yau Jesus Christ